Namar kecing penjalan jongkat sorkar ia ke MDC election ngangit scam babu nengi ila kwa banyo tepno lane ban penlong no ia ke MDC election kublei pi kiperlok ki bapet ia kane ko video ha kane ka channel utep lang channel perlok pila ban komen hapo comment section hatu na kaliang jong pi pila kwa ne em ban penlong no ia kane ke MDC election na kaliang jong uba penyat ubade UCEM jong ka KHADC ulaong bangilaya kwa ban penlong no ia ke election MDC haba ajing kren syakilat patai kubor UCEM jong ka KHADC ubdeiru penongelam jong ka parti NPP uba penyat singsim ulaong babaro ke MDC kilaya kwa ban wano ke election MDC namar bakal dei kapor uba penyat ulaong ru bana kaliang jong uru ulalong ubala penkre na kabenta ke election MDC uba penyat ulaong ru bana kaliang jong ibaro ngila kwa hi ban long no ke election namar bakal dei kapor bat ngilalong ru ki balapan kre laong uba penyat kumban chupen kemau ba ulat ka jela ula penjelan ya ka semoy ke KHADC bat ka JHADC syakan riubnai hadin bagi lelej ban penbet temai ya ki snong ha ki konstituensi jong kine ki autonomous district council uba penyat ulaong ba ka konsil ka kmi ba kan yok pediang noksyen ya ka kaipot na ka delimation committee kabla pensyat ban le ya ka ne ka kam uba penyat ulaong ru baya menta kadang up ya ka kaipot na ka delimation committee kabla ban IT no menta ubnai kumbala penpau ucarman ka committee bat ka konsil kan i be ha ka jing start jongka parlo kani kadi kijing kren na uba penyat ubade UCM jong ka KHADC adu menta habide ka delimtation committee ngidang up ya ka report na ka liang ka committee te kumbangi laksanya na ka liang ka executive committee ban don ya ka delimtation committee but kila don chairman committee or key members te ngi hajing start jongki but ngai i mene hapo ki media reports la pau shai ban ka liang chairman yong ban submit no kumno se hapo jong ni u benai tingin up ya kata but na ka liang jong ni ru baro ni askwa ban long no election nomor bala dei kapor te ka na ka liang jong ni la long be ba la pen kre be di kata